Kebeli pi bara ki pai ba nang pek jong usangat uperta. Kibubu na penang jong pi ki blei im trasngi ya ki kubo ki bela jah ka badai pat ka jeng ya ki jong hikai pat kham tam ke jeng siat ki pulit da kita ki air pensat khaman ane ki bom tear gas. Ki bangila ban lap na kene ke jeng jam ta kasni. Ka ban ningkong kani ka sim ka ban ningkong ka history jong ka jalan makhlea. Maki bor pulit ki la penerkam da ki tear gas ha ka jeng ya ki ka ban lang ki kena bat ki khelung. Sisi ngan ong biang kadang jeng kadang kasin ka bandekong baki pulit ki penengkam dia ki tear gas kan ki pasal khamat ka je ki ka badan lang ki kena bat ki khelong ba la kaman remboi umati ki kampo i ngodi man juba haro kani manu ba ai bo ki pulit baki penengkam dia ki tear ka bat penman saw bat kham tam ki bat penting ki bat pensni bat ki bat penkendet ye ki kena ngam tharai baka sarkar ni ba ramboi le manu manuru dan kalau ki board sensa district ni ki pulit baki nemtip baki kena le ki kelung kin don lang kani ke jeng yaki kini kai kontrak ki baka sarkar kalawang kamno yaki da ka waida baki sim lapas ya ke exam MTET ini makra ni kata ke jema pas ke jongki ani ngin pe ya ke jeng le jang ka sarkar baki pulit mata kasni ngam tharai baki menteri le ne ki khamtam ek ki pe ya ka suk kasai na kalong ki nak kaliang jeki bos senca district baki pulit baki nemtip baki kena baki kelongkin don lang hene kajeng yaki nama lapala lai tayo kini hikai kelawan lam lang baki khun tikti ban thia hangte haumat yok yang nang ba badan hajan civil hospital Shillong nangta ki bos senca district administration kidi ban ai ke jubab saupai ba manu ba ai bor ki pulit kini hikai ki ba omdan tang da ki spangot ki pulit ki batek janyong ki ba ra ki AK ki bara ki ter penusau ki la kombai khon ye keleno ki mla se batek la kam yang noi kai badan tang da ki spangot kumnu kini ki pulit kini khon persya ye ki jing sniu ki babun mentari lami sekino hydrox samla batek sangano kini hydrox ke la kin kingatia kini ka pen I ba kini ka sarkar kini ka sarkar ka thom da ka bor ngam ngai bak sarkar kan tiang handai kamlei ke jing tiang pai bas na be kani amdei bak ke tiang sarkar kini kan dei dei bakal ran manyu I bak kini hikai ki aitur sekretariat ki ai pen ki ye ki khadop jing sekretariat kade ke jing ran jong ki minister ki basang hapo sekretariat ki ka ban weng da ka bor kini hikai ki betul sekretariat kam ke jong ki hoi dari ngi perkhat ke kam ni kai di kam kontraktual ni ke kam ke sipor handrai ke jek penmi ya ta ke kendon batang ke bapa MTET mudur kini kai ke bala safo sanfo snem kumdu kini le abyang ya ta exam MTET kumdu ko sokarkan kini kensan kendit ya ke kam ke bagi kai ke le kai le se sanfo khasan snem ni MTET be kata ke ga banjai ke meli ke minister da kini kan thet ya ke kam ni ke ski joki pai kai na ke jeng bitar na ke jeng ki jong ki minister lara kini no siteng por ya ka portfolio ke jong ki dan le panhap no siteng por ya ka chuki minister chuki pai kai ka baja yu elhek adu menta ukhi u persya ya ka sarkar na bar usyak ni chuki no siteng por u basam nin mal ngyang ru ulami da ka bon na ka chuki namar bar usyak kini no siteng por ya ka chuki minister ka jong khamtam nei le kumnu kan ja ye kinong hikai ki bala pasahun ki bun snam lam ka torop ka bakiki yo kala di bandon ke jeng penbetnya kalian ke sarkar na ka kidi ki bompat pas ya ka MTET ka no ka lat ka lenti ngangi bakila don ke experience kini hikai ki bala kai bun snam de nama ta ka sarkar ka pe ni dokumen pat ba i chairperson jang ka child protection commission ikong yarmon kinami chakmat ban pe ya ka bah kamiat bar ya ka big ka biang joki kena ni don kam ya ke seki sarkar ke bakum kini ki balang proaktif ki bami chakman habadon kini gulu ke jing ni soko man bar akhir ye kong yarman ibalami chakman man pe na ta ka bah kamiat joki kena sachi sin pat kene ka bala jam ta sngi kalong dak yong ya ka history jok ka jalla mekhlea ba empat judon kanu ke jepun kam lagi tiar pen masau haba ke jeng ki don lang ki khelung bat ki kena ki pai mak sia besar yang ni ke jeng ong jung ka dei na kam dei bat sapuson hai ngasem keli ni ki kena ki benar ki khon ki kidi ke jong pi ke jeng sngo joki haba ki don
kijing penma kijing set tiar ka sa kom ki ba chupai tang YouTube ki ba pen TV ki khana kla ting kan ole ken dan bar khmat bagane kijing le ki pulit manu bai bor tu pulit ba kham ka uniform ka wang da ubam tiar ka se kini kai DGP SP Home Minister kiri mencuba yakni Syakib Aima